kinong hikai ad hoc hapo kshatri ka Federation of All School Teachers of Meghalaya hene sngi ka santrik unaitung kila pemena ba kila wengno ya kacing ki wala kim hun ya kacing kentiu tulap ke sarkar nagalyang usam lami bonling do ubade unong ai ktin ka fastom ula ai kublai bat amin si mi ki paranong hikai ki balaya sha bat kesan hakani kacing ki bandawaya ka hok jongki ula ongru ba sarkar kala ai kacing dawa jongki bat kin pidyang ya kani bat ula ongru banang ni syakman kinang ya thir bat ke sarkar ya kiwei pat ki benta ki batangsa ba ke sarkar kala kular ulo ongru babaro kilong kinong job hagani ke jingele bat kani ke sarkar ka ba hadu bakinde yo ya kahok ke jongki par ulaban rap ru banang ya itu syakman bat onong kinong ilam hakis ki banwan ngong ye pi ba snoba naya pet than tang ya kata ka jingkiu jong ka tulop kadai ka bakat no snoba naya pet than tang ya kata ka pisah ka bakiu kat no handai tong in ya pet ya kiwei pat kimat kibangilala bangin yo lingba kani ka jingi ki ka jongi haga baning kong ngilayo ya ka jing teli ha pedeng jo kini ginong hikai adhok kabangim ju menu kabaar ngi yu ru ya kata ka jing sngolam ka jong ki pat ba ya ki breu kiba ki khot kino hikai ha kani ka jella jungi ti ngila yoru ya kata ka jing it neki bat khado ngila don ru ya kata ka jing yesha ka babun hi ba ngi shet kham duna tingila yesha mentala lai benai bat ngilala bangin poi hadu kani ka kenti ka ba ngila yo ya kata ka jing job ka ba pura na ka sarkar ti ladang ipet ya kani ka jingyale jongi le se dan napi kibala smutu ba kani ka jingyale kadai be chapang ka jing penkiu ya kata ka tulop hanai na benta jonga kani ka jingyale kalong ka ba compare ka jingyale jonga kalong bangin kentiu ya ka pule puthi ha ka jella Meghalaya om tang ya kinoi hikai handai ru ya ki basya hikai hangi kabaning kong ngakwa ba nadu menta nang ni sakmat suki pasuki Meghalaya kindan natang lai teli ki kategori jong kinohikai kata baning kong ki government ki badai kinohikai sarkar baar ki edit bat kebalai ki private kini ki edit bat ki private kidai kita ki ba khamsa nyon ben kindiat dia tambah gini ki edit ru kila dan sibun teli ki kategori dia ngakwa ba kini ki baro kum kini ki deficit ad hoc bat kumjur ki SSE food teacher bat ki pre primary teacher ken wanno hakwe ka shatri ka ba ankot yaki da ki edit bat ngam tep ka sarkar ka ko ban ai kerteng yaki tambang ko bangin tep no yaki baro ba ki de ki edit dia kumta habala tep da kwe ka kerteng kini kinyo ya kata kaju ka busket ka bakiyo na ka sarkar ha ka bayadai bat ka tulap ha ka bayadai ba ka jingkiu jong ka tulap bat ro ka bayadai ha bat kani ka jing airu ya kata ka syuti na benta gitu kilong kemi ki bayo khlong mar kumbang itep menta kamtam ha kini ki school ad hoc ngim juyo ya kata ka city ya kata ka syuti kerpang na benta gitu kinohikai ki ba ka khlong ti gitu inohikai ba ka khlong ki hapan bu de ki officiate bat ki hapan sewi na laki jong ki pala andai kamdai ban long kumta aba ki office sarkar ki sityo ya kata ka maternity leave balai yang myo ti ya kata rung ya ban ye kren